Video rakyat kan. Bang sampai di sini banyak internet orang. Kena atau berkaca. Hakawai ke jinja kita tukat ningut kibriu kila Ïoh Kem ya kawai ke Dohkha Ba Henry ke besnosi kalong ba om shim la kwaya ka Henry la shpendon kam da kabi. Haga video bala sapliang na ya iyo wave samla ubadang kit ya kawai ke Dohkha teman kabakia kumba prapo kiloi kat kum kani ke video. Kajing kia bajing he jong kani ke Dohkha kaya maringkat bat ubriu bakit ya ka. Kita long kubor kia tua ba kani ke jingjak la jah ka khatwai tarik ujimang bakal jah ka wa kri ka bahap hapo ka patar kama police station haga pangsep ni jong ka thandri boy. Nalor kani ke Dohkha teman ka ka bam da shem kot haki wa ri boy la Ïoh Kem ru ya ki wei ki Dohkha ki ba kamret ki ba seriem dakat to kan ningot ki briu. Laya thoru bakat to kan ningot ki briu na kishnong ba pher na ka phang sep ni jong ka than ri boy la kenno ba kila ber bi ya ka wa da ka pindon kam ka bi na ka ni ka than ba ki chu khot ka kharu pen penyap ya ki Dohkha kam de ka rukong khwai Dohkha ka baju le renti ki pai ba henre ki khwai da ka pindon kam da ka bi ka ba mi na ka maryang kum na ki di ki siet ne ki sla. Ayo jing tip ba minchi sni ki pulet la let shakani ka wa bakila yo pat lai song ka bi kharu kat ba hinnen ka sni pat haga jing bam don ki pulet ka kenhon ki samla ki la let shakani ka wa bakila ber bi ya kani ka wa haba bodin halor kani ka jingja na kalyang ki nong shong shnong ki le thu shphang kani ka jingja ki pulet katu ka ningot ki briu ya ka bala sapriang ka dojong ki link ba ki insan social media ki la sha phawan ni hapatar ma police station haga khatral trek mintau banai la sha khot ekin ki briu sha thanat ba ka jing tok ket karang ya chkhmat la ya thu ki pulet Video rakyat kan. Bang sampai di sini banyak internet orang. Kena atau berkaca pasti.